To ha kine ki sngi pat ngi ainguh biang ïa U Blei ba U Blei u pynlah ïa ngi biang ba ngin ïoh ïa kine ki sngi kum ka, ba ngin lah ban ïoh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. Te ngan ïai bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga ngeit ka dei ka jinghikai kaba jrong, kaba nga shim katto katne ïa ki nongrim jong ka jinghikai kaba na U Jisu Khrist. Nga la pyni shibun ba nga la kren kumba lai tylli ei ei ki voice message kiba ïadei bad ka jinghikai kaba na U Jisu Khrist. Te mynta ka sngi ruh ngan dang hikai ïa kane kajuh hi. Bad nga kwah ba kane ka jinghikai kan da rung, kan da shong tynrai. Ngan ong biang ïa kane ka ktien kaba nga shait sngewthuh ha ka jingshakri Blei ka jong nga. Ba ynda phi peit bha ha kine ki sngi kiba ngi im ma ngi, teng teng phi lap ba ki jinghikai kiba U Jisu u hikai, ki briew kim da kham kren shuh ïa kita ki jinghikai kiba U Jisu u hikai. Ngi kham sngewtynnat ban kren ïa kiwei pat ki jinghikai kiba lah ban ong noh, kiba pynsngewtynnat ïa ki briew, kiba pynsngewbang ïa kiba bun kiba ïohsngew. Bad ngim treh ban kren ïa kiei kiba U Jisu u hikai. Namar ka kham eh ban hikai ïa ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist. Hynrei na ka liang jong ka jingsngewthuh jong nga, kawei kaba nga sngewthuh ka dei, ngim dei ban kynriah na ki jinghikai ki jong U Jisu Khrist. Ngim dei ban pyrthuh bud eh ïano ïano. Ngi dei ban pyrthuh bud ïa ka rukom im bad ïa ka rukom ïaid lynti ka jong U Jisu Khrist ha kane ka pyrthei. Nga la hikai bun bha ïa ka rukom im lane ka jinghikai kaba ngi ïoh na U Jisu. Bad mynta ka sngi khnang ban ym slem ngan ym repeat shuh ïa kata. Ngan leit beit sha kine ki points kiba thymmai, kiba nga ïohi ki dei ki jinghikai na U Jisu Khrist. Kaba ngin ïa kren mynta ka sngi hangne ka dei ka jinghikai kaba U Jisu u hikai bha ha ki saw gospel lane kiba u leh u im. Kata ka dei ka jingim jong ka jingngeit. Ka rukom im jong ka jingngeit. Phi, phi peit bha ïa U Jisu naduh ba sdang haduh kaba kut jong ka jingshakri jong u ha kane ka pyrthei. U kham hikai ïa kane da la ka jong ka jingim, da ki jinghikai jong u, da kaba u kren ïa ki synran, da ka jingleh jong u ha ki synran. Bad kumjuh ruh ha ka jingïakynduh bad ki briew kylleng kylleng. U wanrah beit ïa ka jinghikai kaba ïadei bad ka jingngeit. Nga ïohi ba kane ka la sdang hiar mynta ha kane ka jingshakri ka jong kiba bun ha kane ka pyrthei. Ba ngi kynriah na kane ka rukom im jong ka jingngeit kaba U Jisu u hikai. Phi, ynda phi peit bha U Jisu u hikai beit ïa ka rukom im jong ka jingngeit. Ngin sa ïa peit bun bha hangne. Ynda phi peit bha phi lap na U Jisu ïa ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 6. Phi ïohi ba U Jisu u ong kumno ha ka lynnong kaba 6 dkhot ba 25. U ong, namar kata nga ong ha phi, wat khuslai ïa la ka jingim kaei ba phin bam, lane kaei ba phin dih, lymne ka met jong phi kaei ba phin kup. Ka jingim kam long kham kor ïa ki jingbam, ka met ruh ïa ki jaiñkup. To khmih thuh ïa ki simbneng ba kim ïa bet lymne kim ïa ot lymne kim ïa lum ha ki thiar. Hynrei pynban U Kpa jong phi uba ha bneng u bsa ïa ki, te phi phim long kham kor shibun ïa ki. Uno te na phi uba da khuslai ruh uba da lah ban pyntam shipruh ïa la ka rynïeng? Balei ba phi khuslai shaphang kaba kup ruh? Pyrkhat ïa ki tiew lili jong ka ryngkew, kiba katno ki manbha kim trei lymne kim thir. Hynrei nga ong ha phi ba wat u Solomon ha ka burom jong u baroh um shym la kup kum uwei na kine. Lada U Blei u pynkup kumta ïa u hur ryngkew uba mynta u long lashai, la bret ha ka lawar ding, kaba katno tam ïa phi, peit ba u ong ha kane ka ktien u ong, a phi kiba rit ka jingngeit. Namar kata wat khuslai da kaba ong, kaei kaba ngin bam lane kaei ba ngin dih lane kaei ba ngin kup. Naba ïa kita kiei kiei baroh ki Jentil ki ïawad. Naba U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Sngap, ong ngan pyni ïa kane. Phin da peit bha ïa ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. U hikai beit ïa ka rukom im jong ka jingngeit. Kane kaba nga pule ma nga mynta ban da kren beit ka la ïatyngkhuh bad ngi mynta. Namar phin peit ïa ki briew mynta ngi khuslai ïa kine ki lai tylli kiba U Jisu u kren. Ka bam, ka dih, ka kup ka sem. Te U Jisu u kren kine lai tylli, ka bam ka dih, mo, ka bam ka dih, ka kup ka sem. Ngi khuslai haduh katta katta. Bad ngi ïohi ba ki briew ki pyrshang ïa ka ban ïatrei shitom, ki pyrshang ïa ka ban ïakamai jubor, ki pyrshang ïa ka ban ïalum, ki pyrshang ïa ka ban pynlang. Namar balei? Ki don ka jingkhuslai ïa ka ban sa wan. Ki don ka jingkhuslai ïa katai ka future ka jong ki. Ha ka jingïadei bad ka bam, ha ka jingïadei bad ka dih, ha ka jingïadei bad ka kup. Lada phi shu pule kumto, phin ym da sngewthuh eh. Hynrei da phi pule lut ïa kane baroh kawei, phi lap ba U Jisu u kren nangne u ong, ha ka lynnong kaba 6 dkhot kaba 19 u ong, wat kynshew ka spah ïalade ha ka khyndew, ha kaba ka bam ka khñiang bad ka sarang, sha kaba ki nongtuh ki pynpei ki tuh ruh. Phin da pule bha ïa kane ka lynnong, phi ïohi ba U Jisu u kren ïa kane pyrshah bha ïa kane kaba lum. Nga la dep kren na katu ka voice message shaphang ka jingim kaba man la ka sngi. U khlem shah ïa ki briew ba kin lum, kiba shakri ïa U Trai. Namar u kwah ïa ki briew ba kin im ka jingim jong ka jingngeit man la ka sngi. U kwah ban hikai ïa ki briew ïa ka jingim jong ka jingngeit man la ka sngi. Na kata ka daw da phi pule ha u Mathaios, to ngin ïa pule ïa kane ha u Mathaios ka lynnong kaba 10. Phi lap na ka dkhot kaba 5, haba U Jisu u phah ïa ki synran u ong kumne, ïa kine ki 12 ngut u la phah noh bad u la hukum ïa ki, u da ong, wat leit ha ka lynti ki Jentil, ha ka shnong ki kynja Samaria ruh phi wat rung. Hynrei phin kham ïaleit ha kita ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Phi, kane ka dei ka hukum kaba U Jisu u phah nyngkong eh. Namar U Jisu u tip ïa ka mission kaba U Blei u phah ïa u. Ka jingwan jong U Jisu sha kane ka pyrthei ka dei nyngkong na ka bynta ki Jiw. Na kata ka daw wat la sngewthuh bakla hangne u ong, wat leit sha ki Jentil, sha ki kynja Samaria ruh phi wat rung. Ong leit sha kita ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Namar kane ka dei ka por kaba U Jisu u wan, phi, ïa ka ban hikai ïa ki briew, ïa ki synran. Ba haba u phah ka dei ba ka mission jong u kaba nyngkong eh ka dei ba un leit sha ki Jiw. Hangta ruh ka dei ka jinghikai kaba khraw bha. Teng teng phi, ngi shim ïa ki kyntien jong U Jisu, ba teng teng ngim lah ban sngewthuh lut ïa ki. Namar ngim sngewthuh ïa ka por. Phi, teng teng ngi shait kren ïa ka hukum, ba U Jisu shait kren ïa ka hukum. Bad ngi ïohi ba U Jisu kren, te ngi ruh ngin leh ha kane ka sngi. Ngim sngewthuh ba U Jisu haba u ïeng ha kane ka por, u don ha ka por jong ka hukum. Phi, hangne u kren u ong wat leit sha ki Jentil, wat leit sha ki kynja Samaria, hynrei phin kham leit sha ki Israel, sha ki langbrot ba la jah noh na ka ïing Israel. Tharai mynta ngin ïaleh kumno? Tharai lada ngi bat ïa kane, ba ngin ym leit sha ki Jentil, ngin ym leit sha ki kynja Samaria, ngin kham leit sha ki langbrot kiba la jah noh na ka ïing Israel. Tharai mynta lada ngi bat ïa kane ngin ong, em ba la ong U Jisu, ngin ïaleh beit tang ïa kane. Ka mut kata ka jingïalap gospel jong ngi ka la kut. Hangta nga kwah phin pynïar ïa ka jingmut jong phi. Ba phi sngap, ba phin sngewthuh ba ki don kiei kiei kiba U Jisu u kren, kiba ïa ngi mynta ka poi ka jaka kaba kam dei shuh ïa ngi. Te haba sngewthuh kane ka dei ka part kaba u Jisu u dang wan, ka dei ka first part jong ka ministry ka jong u, kaba u dang wan ban introduce ïa lade sha ki Jiw, bad kam pat dei ka por jong ki Gentile. Mynta pat ka dei ka ïa jong ka jingai, ha kaba ngi hap ban im ha ka jingai, ban ïaid ha kata ka jingai ei ka jong u Jisu Khrist, bad ba ngin rah ïa ka gospel sha ki bynriew baroh, bad ngi ïaleh ïa kata. Hynrei hynrei jong ngi pat ngi ïa bat sah ïa kita ki hukum, ngi ïa bat sah ïa kita. Nga kwah ngan ong ïa phi, sngewthuh ïa ka rukom shai na ka ktien ka jong U Blei. To, ngan ym kren ei hangta, hynrei ngin ïa poi sha kane ka rukom im jong ka jingngeit. Phi u ong kumne, u ong katba phi ïa ïaid ruh to ïalap, da ong ka hima ki bneng ka la jan. To pynkhiah ïa kiba pang, pynkhuid ïa kiba pang, ñiangthohlieh, pynim pat ïa kiba ïap, beh noh ïa ki ksuid, phi la pdiang ei, phin ïa ai ei. Kane ruh ka dei kawei na kiba ngi eh palat mynta. U ong phi la pdiang ei, ai ei. Nga ïohi ki briew mynta bun ki ïalap, bun ba pan pisa na ki briew. Khmih lynti ba ki briew ngin duwai, ngin ai pisa. Nangta ngi hikai ki briew ba ki dei ban ai, ba ki dei ban ai, ba ki dei ban ai. Te ka gospel ka jingshisha ka dei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ai ei, namar ngi ïoh ei na U Trai. Ka dei ka jingim jong ka jingngeit. U hikai ka jingim jong ka jingngeit ïa ki nongïalap. Ïa nga, ïa ngi kiba kren ktien ka jong U Blei, kiba leh, ngi hap ban im ka jingim jong ka jingngeit. Ngim lah te ban ong ban dawa na ki briew ba ki dei ban ai sha ngi, em. Ngi hap ban im ka jingim jong ka jingngeit. Ngi la pdiang ei, ngin ïa ai ei. U ong kumne, wat ïa buh lypa ïa ka ksiar, lymne ka rupa, lymne ka rnong ha ki saipan jong phi, lymne ka ïarong ïa ka lynti, lymne artylli ki jingphong, lymne ki juti, lymne u dieng duh. Sngap ba u ong, naba ka dei ïa u nongtrei ban ïoh la ka bam. Shakri ïa U Blei, um shah ban lum ksiar, ban buh rupa, ban kup, ban don rnong, mo, ban buh ki saipan, ki jaka thep pisa, ki ïarong, nangta artylli ki jingphong, ki jaka, ha, phin da peit ïa kane mynta. Hangno phi ïohi ïa kane mynta? Hangno? Phin da peit lei lei ki don ki balang sha kiwei ki ri. Ki briew jong U Blei phi la i ma. Don kiba bat da u microphone ksiar ruh. Ki deng ïa u panpoh da ka ksiar. Ki shna ïa ka pulpit da ka ksiar. Ki pyrshang ïa ka ban long, ban lum ïa ka rnong, ïa ka rupa, ïa ka ksiar. Ban don pisa da ki 20 million, da kita ki billion, da kita ki million. Phin da pyrkhat ba hangno, hangno kane ka jinghikai jong U Jisu bad ki nongïalap mynta? Hangno ka don kane? Phi, ngi la poi sha ka jing, ngi khlem ïeng shuh ha ka rukom im kaba U Jisu u kwah. Ngi sngewtynnat beit ban don saving, ngi kwah beit ba ngin don shibun kata ka, mo, ban leit ki thiar ban pynlang ta, ba ngin ïoh im pahuh pahai katta snem. Kane ka nongrim ka la kynriah. Mutdur te u ong kumne, u ong, lymne ka ïarong ha ki lynti, lymne artylli ki jingphong, lymne ki juti, lymne u dieng duh. Ngi mynta te phi, ngin ïa kren kane kam dei shuh, lada kren beit kane, la dei ban tar noh, dei ban weng shuh kane. Namar kam dei shuh bad ki nongïalap mynta. Te ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei um kwah ïa ngi ba ngin lum shibun, ba ngin pynlang shibun. Namar balei? U kwah ïa ka jingim jong ngi ba ngi dei ban im da ka jingngeit. Ba ngi dei ban ïaid ki briew kiba don jingngeit. U ong sha kano kano ka nongbah lane ka nongrit ba phi leit rung wad, uei ha uta uba bit nam, hangta phin ïa shong tad da phi mih noh. Ba phi leit hapoh ka ïing phin khublei ïa ka, lada kata ka ïing ka long kaba bit, sha ai ba ka jingsuk jong phi kan wan ha kata. Hynrei lada kam long kaba bit, ai ba ka jingsuk jong phi kan wan phai pat na phi. Lada uno uno ruh um pdiang ïa phi, um sngew ïa ka ktien jong phi, haba phi nym mih noh na kata ka ïing, na kata ka shnong, kynder noh ïa ka dohmet, ïa ka kjat jong phi. Shisha nga ong ïa phi ba kan long kham jem ïa ka Sodom bad ka Gomorrah ha ka sngi bishar ban ïa kaba kata ka shnong. Phi, nga pule ïa kine ki jingthoh na ka Baibl. Nga pyrkhat kumno ngi im ma ngi mynta. Hato ngi bud ïa kane ka jinghikai jong u Jisu? Hato kane ka jinghikai ka la bakla mynta? Phi lah ban ong em ba kane ka dei ka por ka jong u Jisu, te mynta ngi la im ha ka pyrthei kaba la kham shai. Ka mut kane ka jingong jong u Jisu ka bakla. Nga duwai ba U Blei un pynsngewthuh ïa phi. Phi, wat la ngi im ha ka pyrthei kaba la kham shai, ngi don ha kane ka economy kaba la kham kiew mynta. Wat leit bakla ïa kane ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin im ïa ka jingngeit, wat leit bret ïa ka jingngeit. Namar ka jingngeit ka dei beit kaba na khmat ba u Jisu u hikai. Peit, ynda u Jisu u ïalam ïa ki synran, ka don ka por ha kaba, lada phi pule lynnong ba 14, kato kaba bsa ïa ki 5000. Phi ïohi ynda ba ki synran ki ïohi ba paidbah u la don haduh janmiet, um treh shuh ban leit phai. Ki khuslai kin ïoh bam da ei. Ki la ong ïa u Jisu, nangno ngin ïoh bam? Ba ki ong, phah noh ïa ki briew kin leit sha ki shnong ba kin thied jingbam. U Jisu u ong, em, phi dei ma phi ban bsa ïa ki, phi dei ma phi ban ai bam ïa ki. Ka pynkyndit ïa ki synran. U Jisu u ong, ki ong, ngi don hangne tang san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkhaw. U ong, wallam ïa ki shane. Kham pher da ka rit katno, wallam ïa ki shane. Bad u ong kumno? Ki ong ïa ki paidbah ba kin shong shaniah hapoh u phlang san san phew. Lada phi pule na ka Baibl ki pynshong shaniah. Kaei kane? Kane ka dei ka lynti jong ka jingngeit. U nguh ïa u Kpa sha bneng bad u kdiah bad u ai ïa ki synran, u phah sam ma ki, ki synran ki sam ka ja ka kam ba. Bad ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u bsa ïa ki 5000 tang ki rangbah. Phi, kane ka dei ka jinghikai kaba u Jisu u hikai. Ba ngin ym ñiew beit ïa kiei kiei kiba rit kiba U Blei u ai ha ka kti ka jong ngi. Ba ngi dei ban nang ban pyntreikam ïa ka jingngeit. Um kwah ïa ngi ba ngin weng ïa ka jingngeit. Lada phi pule kajuh lynnong ba 14 dkhot ba 22, nga shu pule khyndiat khyndiat. U Jisu u phah khnang snam shong da ka lieng. Shiteng miet ka wan ka eriong. Dang step u Jisu u leit ïaid ha halor jong ka duriaw. U khot ïa ki, u ong, wat sheptieng, nga dei ma nga. U Petros u ong, lada me dei ma me ko Trai, lada me dei, hukum ïa nga ba ngan wan ïaid halor ka duriaw. U Jisu u ong, wan. Ynda u Petros u ïaid da ka jingngeit, u khlem ngam. Hynrei ynda u ïohi ïa ka eriong, u sdang ngam. U Jisu u pyrta, ynda ba u Petros u leit ñiar, u ong, Trai, ngan sa ïap. Ïarap ïa nga Trai, ngan sa ïap. U Jisu u kner la ka kti, u rah biang ïa u hajrong bad u pynïeng biang ïa u ha ka duriaw ban hikai ïa u ban ïaid biang da ka jingngeit. Phi, ka jingngeit, ka jingngeit, ka jingngeit, ka jingngeit. U Jisu u hikai beit ïa ka jingim jong ka jingngeit. Um hikai satia ïa ka lynti kaba ngin ïa pynlang, ba ngin ïa lum, ba ngin ïa ïoh bam lypa bun snem, ba ngin ïa pynbiang. Um hikai ïa kata, u hikai beit ïa ka jingim jong ka jingngeit kaba man la ka sngi ba ngi dei ban nud ban ngeit. Na kata ka daw, ha kane ka por nga kwah ngin duwai. U Blei un plie ïa ka jingshakri Blei kaba shisha. Ngi dei ban im jingngeit. Phi, da phi peit ba wat ïa ka jingai, da phi peit ïa ka por jong u Jisu, u khlem hikai shuh. U ong, uta uba ai, ka kti kamon jong me kan ym bit ba ka kti kadiang kan ïoh, kan tip. Nangta da u ong ai, kan sa ai. Mo, kaba mut phi hap ban ai. Ka jingai sha ka hima ka jong U Blei ka dei beit ka jingngeit. Phi, hangta phin ïohi ba da phi shakri ïa U Blei, da phi kwah ban ïaid ha ki lynti ki jong U Jisu Khrist, phi hap ban sngewthuh ba kam dei te ïa ngi ba ngin im kumto, ba ngin leh kumba leh kane ka pyrthei, ba ngin ïa lum, ba ngin ïa don saving kaba ima nangta, ba ngin ong ba U Blei u kyrkhu ïa ngi. Wat leit shim ba kata ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Phi, lehse lada nga kren kham eh ïa kane ka ktien, ngi la bakla ma ngi mynta. Ngam long extreme, hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, lada nga kren beit katkum U Jisu, ngi la bakla. Ba U Jisu u ong wat pynlang ïa ite. Nai rah ksiar, nai rah nong, nai rah rupa, nai rah ïarong, nai rah Saipan. Ïa ding to. Phim lah mutdur ba ki briew ki pan ïa ka bai khajna, U Jisu u ong ïa u Petros, khie leit khwai ïa ki dohkha. Men plied ïa ka shyntur jong ka, men ïoh shi shekel. Kata ka dei ka rukom im jong ka jingngeit. Phi, kine kiba nga kren ma nga ki long simple. Bad haba nga kren ma nga, nga kren tang ïa kane ban shu pyni ïa phi khyndiat khyndiat ba U Jisu u hikai beit ïa ka rukom im jong ka jingngeit. ba haba ngi ïakynduh jingpang, ngi donkam ban ïoh jingngeit, ngeit ba U Blei un pynkhiah. Phi leit shim dawai ruh ngeit ba U Blei un leh ka kam bha. Phi dih dawai ruh dih da ka jingngeit. Phi, ka rukom im jingngeit ka donkam. Nga ïohi ba mynta ngi hikai ïa ka rukom im jong ngi kaba la bakla. Ngi la bakla shibun. Ha ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka jingshakri Blei, kham bun ngi la bakla. Don ki balang kiba pynlang da ki klur hapoh ki bank. Hato kata ka dei? Hato kata ka dei ba phin lum da ki klur hapoh jong ka bank? Bad ïa katu ka pisa kaba don ha ki bank la pyndonkam da ki briew, da ki kharkaya, ka ïaid sha ka pyrthei. Da nga kren ïa kane ka dei kaba eh bha, ka eh bha kane la nga kren. Lada ngan kren hangne phin pyrshah ïa nga ruh. Namar ka pisa barabor ka dei beit ka jong Kaisar. Te phi peit ba haba ngi ai sha jingïaseng, ngi wanrah da ka pisa kaba baroh ki briew ki pyndonkam. Mynta lada u briew u wanrah ïa ka pisa hapoh ka jingïaseng, u ai ka jingainguh, ngi shim ïa ka bad ngi rah ïa ka shajrong jong ka pulpit lane ka platform kaba ki nongïalam ki ïeng na jrong. Bad ngi ong kane ka dei ka jingainguh. Nangta ngi pynkyntang ïa katu ka pisa ba kan leit sha ka kam ka jong U Blei. Hynrei ïa katu ka pisa kaba ngi la pynkyntang, ngi leit rah ïa ka sha bank. Ïa kano kano kaba phi la pynkyntang, kumno phin leit rah pat sha ka pyrthei? Kaba la pynkyntang ka dei ban don beit ha ka ïing jong U Blei. Da nga kren ïa kata phin ong ka long extreme. Ïa kajuh ka pisa kaba ngi ai ngi la pynkyntang, la rah biang sha bank, u shim u briew ba leh ka jait kam, kaba khlak, kaba sniew ruh, kaba bym tip ka jait kam ïa u. Katu kajuh ka pisa ba la pynkyntang ka poi ka leh. Phi la ju pyrkhat ïa kata? Phi la ju pyrkhat ba ka pisa kaba ngi ïoh ka wan nangno? Phi, lada nga kren kumta phin ong nga long extreme, em. Phi la ju pyrkhat ïa kata ba ngi pynkyntang? Phi sngewthuh ka mut aïu pynkyntang? Ba haba ngi pynkyntang ka mut kumno? Na kata ka daw ha ka por jong U Jisu ka sa don ka jingïapeiñ sbai hapoh ka temple. Namar ki Jiw ki don ka temple coin. Kaba dei sha u Kaisar ki ai sha u Kaisar, kaba dei sha U Blei ki don ka temple coin. Ngi mynta ngi use da kajuh. Teng teng ngi sngew khuid, sngew riewblei haduh katta. Ba ngi wanrah ïa ka pisa ngi pynkyntang. Sa pyrkhat bha ïa kane. Ngan ym leit bun namar ba nga kren ïa kawei pat ka jinghikai, hynrei ba nga poi sha ka pisa nga kwah ba phin sngewthuh. Hato ka dei ngi ba ngin wanrah ïa ka pisa bad ba ngin pynkyntang, bad ba ngin leit ai biang ïa ka ba kin pyndonkam bad kiwei ki briew? Lada ngi buh saving ïa ka, ka shu don tang ka number, sngewthuh, tang ka jingthoh. Hynrei katu kajuh ka pisa ba ngi pynkyntang kam poi sha ngi, katu ka poi kylleng. Na kata ka daw nga kwah ba phin pyrkhat bha ïa kane ba nga kren. Ngin ïa sangeh namar nga shu kren tang kata, ngin ïa peit ïa ka rukom ïa kaba ngi ïoh jinghikai na U Jisu Khrist. Nga ong ïa phi, u hikai ïa ka jingim jong ka jingngeit. Phi tip kaba ar kaba nga ïoh jinghikai eh na U Jisu, kaba nga sngewtynnat haduh katta katta, kata ka dei ka jinglong nongïalam kaba shisha. U Jisu u la pyni ïa ka leadership kaba khraw palat. Phi tip u nongïalam uba shisha u dei uba aiti ïa lade na ka bynta kiwei pat. Uba pynlong ei ei ïa kiwei bad uba sacrifice, uba kñia noh ïa lade na ka bynta kiwei pat. Mynta ngi don ki nongïalam kiba kiwei ki pynlong ei ei ïa ki nongïalam. Ki sacrifice kiba ngeit na ka bynta ki nongïalam. Katba U Jisu u sacrifice ïa lade na ka bynta ki nongbud. Sa peit ïa kata ka ktien ba nga kren ka dei ne em. Peit ba haba ïoh ki nongbud ki hap ban sacrifice lut ïa kiei kiei baroh, ïa ka pisa, ïa ka tyngka, ïa kiei kiei baroh ban pynbiang ïa ki nongïalam. Katba U Jisu u sacrifice ïa lade, u kñia ïa lade da kaba u len noh, deny lut ïa kiei kiei haduh ba u ïap na ka bynta jong ki synran, namar ki nongbud. Kata shuwa kaba nyngkong. Nga ïohi ka jinglong nongïalam kaba don ha U Jisu ka dei ba U Jisu um tieng ban kren ïa ka jingshisha. Kata ka dei kaba kordor palat. Kum u nongïalam nga sngew burom ïa kata ka ktien. Te phi pule u la jied ïa ki synran, ïa ki apostol. Nga shim kum ka nuksa ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 16. Te phi peit ba U Jisu u kylli u ong, ki briew ki ong nga dei uei? Bad hadien ba ki la jubab u ong, phi pat phi ong nga nga dei uei? Ym don ba la jubab, dei tang Petros. U ong, me me long U Khrist, U Khun jong U Blei uba im. U ïaroh, u ong, ka doh bad ka snam kam shym pynpaw ïa kata me. Hynrei U Kpa jong nga uba ha bneng u da aiti ha u ïa ki shabi jong ka hima ka jong U Blei. Ba phin da pule ïa kane, ynda poi pat ha ka lynnong kaba 16, dkhot kaba 21. Naduh kata U Jisu u la sdang ban pyni ïa ki synran jong u ba ka dei ïa u ban leit noh sha Jerusalem, ban shah ruh shibun kiei kiei ha ki tymmen basan bad na ki rangbah lyngdoh bad na ki nongthoh die, bad u da ong ruh kine ki ktien, bad ba yn pynïap ruh ïa u, bad ba un pynmihpat ïa u ha kaba lai ka sngi. U Petros te u la shim kyrpang ïa u, da sdang ban sneng ïa u, da ong, to isynei ïa lade ko Trai, kata kan ym long ïa me. Haba u la phai u la ong ha Petros, khie leit shadien jong nga me u Soitan, me long u maw jynthut jong nga, naba mem ñiew ïa kiei kiei ki jong U Blei, hynrei ïa kiei kiei ki jong u briew. Phi i ki nongïalam, u nongïalam uba shisha u dei u bym tieng ban kren ïa kaba shisha ha kiba bud, haba u ïohi ba ki bakla bad ba kim sngewthuh ïa kiei kiei. U nongïalam uba shisha u dei uba nud ban kren beit ïa ka jingshisha. Phi i u kren beit ïa u Petros. U khot ïa u, u ong, me shadien jong nga me u Soitan. Phi i, me ñiew ïa kiei kiei kiba, me long maw jynthut, naba mem ñiew ïa kiei kiei ki jong U Blei, hynrei kiei kiei ki jong u briew. Phin da peit ba mynta kiba bun bah ki briew ngi tieng ban pynsngewsih ïa kiwei. Ngim nud ban kren ïa kaba dei, namar ngi tieng ba ïoh ngi duh burom. Ngi tieng ban kren ïa ka jingshisha, namar ngi tieng ba ïoh ki briew kin bud shuh ïa ngi. Phi, ngi tieng ban kren ïa kaba dei. Phi, haba nga lap ïa ka jingaiei bad ïa ka hukum, haba nga lap ïa ki Jentil bad ïa ki Jiw, haba nga lap ïa ka rukom shakri ka jong ki Jentil bad ïa ka rukom shakri jong ki Jiw ba ka don ka jingïapher, haba nga lap ïa ka gospel ka dei kumto da ka jingaiei, haba nga ïohi ïa ka jingaiei kumno ka long, bad ba ka jingai ïa kawei na ka 10 pliang kam dei ha ngi ki Jentil, ka dei ka custom ka jong ki Jiw, bad ba kane ka dei kaba la kren beit shai ïa ki briew ba don hapoh ka hukum. Hynrei ïa ngi U Jisu u la siewspah na ka hukum, bad ngim hap shuh na ha ka jingtim, bad ngi ka jingai kam dei shuh da kaba ngi kheiñ, hynrei ka jingai ka dei beit da ka jingaiei, ha kaba ngi don ka, ngi dei ban ai kaba da ka jingkmen, ngim dei ban ai da kaba ïakheiñ da ka percentage, hynrei da kaba ngi ai da ka jingkmen. Nga lap ïa kata. Ngam tieng ban kren ïa kata, wat lada ki briew ki thut ruh. Namar balei? Kata ka dei ka jingshisha kaba nga ïohi na ka Baibl. Phim lah phin ïakhleh lang ïa kaba rim bad ïa kaba thymmai. U Jisu u la dep ong, lypa phim lah te phin theh ïa ka waiñ kaba thymmai ha ka lwa snieh kaba rim, phim lah phin sdep ïa ka jaiñ kaba rim da ka jaiñ kaba thymmai. U kren ïa kaei? Phim lah te ba phin thep ïa ka jingaiei ryngkat bad ka hukum, kan pra, kan pait beit. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ngan ym tieng ban kren ïa kaei kaba shisha. Lada phi pule ka Gospel Ïoannis lynnong 6, phi pule dkhot 66, shibun na ki synran ki kylla die noh namar kane ka jingkren jong U Jisu ba u ong, nga phin bam ïa ka doh jong nga, dih ka snam jong nga. Kim sngewthuh ïa ka jingmut kynja mynsiem. U Jisu u kylli ïa ki synran kiba bud ïa u, u ong, phi ruh phi ïamon ban ïaleit noh? Ka mut um tieng lada ma ki ki leit noh. Kam dei ïa u nongïalam ba un tieng ïa ki nongbud haba u kren ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Te ngin ym tieng ba ïoh ngi duh pisa, ba ïoh ki briew kim ai shuh kawei na ki shiphew, ba ïoh ki briew kim treh bud sha ngi. Te ngin ym tieng, te ngin kren beit ka jingshisha namar kane kaba ngi kren, kane kaba ngi hikai, kane kaba ngi nang ban ai jingkheiñ na khmat jong U Blei ha kawei ka sngi. Balei phin tieng ban kren ïa kaba dei? Kren ïa ka jingshisha namar phi lap ba ka dei de. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin im mynta ha ka ïa jong ka jingai. Nga kwah ba ngan ong ïa phi kiba sngap ïa nga mynta ka sngi, hangno phi im mynta, hangno phi ïeng? Phi ïeng ha ka hukum ne phi ïeng ha ka jingai? Phi hap ha ka jingtim ne phi lait, phi lait na ka jingtim da kano ka lynti? Hato phi lait da kaba u ïap U Jisu Khrist ne phi lait da kaba phi siew pisa sha U Blei? Haba phi la rung sha ka jingaiei, hato phi dang hap biang sa shisien pat ha ka jingtim? Haba U Jisu u la siewspah ïa ngi na ka jingtim jong ka hukum. Na kata ka daw nga kwah ba nga kren ïa kane ka jinghikai kaba na U Jisu. Kum u nongïalam nga kren beit ïa kaba dei. Ngam kren pyrshah ïa ino ino, ngam kren beit ïa ino ino, ngam kdew kti ïa ino ino. Tang ba ngan kren beit ïa ka jingshisha. Ba wat kiba wan jingïaseng bad ngi ruh, ngam tieng lada ki ong ngam treh ai shuh ka pisa. Namar u briew ba ai ïa ka pisa sha ka kam ka jong U Blei, u dei u briew ba don ka dohnud kaba sngewnguh ïa kaei kaba U Blei u la leh ïa ka jingim jong. Phi, ka jingai kam dei kaba phi ai ba phin ïakheiñ ba phin ïoh jingkyrkhu. Lada phi long kumta phi dei ki nongïapli, phi dei kiba bargain bad U Blei. Ngim long kumta bad U Blei. Ngi ai ym dei satia ba ngi khmih lynti ïa kaei kaei. Ngi ai namar ba ngi sngewnguh, ngi long grateful ïa kaei kaba U Blei u leh. Dei na kata ka daw nga kren ïa phi ha kane ka por. Wat la nga shim khamtam ïa kane ka por, ka jinglong nongïalam kaba shisha nga ïohi na U Jisu Khrist. Ba um tieng. U shong hapoh ka temple, u shong hajan jong ka pla jingainguh. Naba ki wan ai ka jingainguh, ki don kiba ai kham bun. Nda la dep ka jingainguh, ka wan kawei ka kynthei kaba noh ar damli. U Jisu u ong ïa kine ki ktien. Kane ka kynthei ka noh kham bun ban ïa phi baroh. Namar um peit ïa ka amount, u peit kumno ka ai. Bad haba ka ai, ka ai lut ïa la ka jong ka jingim. Kam don ei ei shuh ba sah. U ong phi, phi ai na kaba sah tam. Phi i hangne phin sa ïohi ba ka jingshakri Blei katkum U Jisu Khrist hi ka dei ka jinghikai. Nga sa ong ïa phi balei nga ong ngan da hikai jrong bha ïa kane. Namar lada phi bud na ka jinghikai jong U Jisu ka la ïatyngkhuh bad ngi mynta. Ka rukom im jong ka jingim. Kum u nongïalam u la nud ban kren beit ïa kaba dei. Te ngin duwai ba U Blei un plie ïa phi ki khmat. Ngin ym tieng. Ngan shu ong beit ïa phi. Te ngin shakri ïa U Blei da kaba ngi ïeng ha kaei kaba U Jisu u ong. Bad ngin ïohi ïa ka kam ba ka jong U Blei. Trai, nga sngewnguh ïa me ba me hikai ïa ngi. Da la ka jong ka jingim bad da ka jingïaid lynti ka jong me, ngi bud ïa kata. Bad ngi kwah ba ngin shakri katkum ki jinghikai ba ngi ïoh na me, Trai. Bad A Blei, nga duwai ïa kine kiba sngap ba kin lah ban sngewthuh ïa ka nongrim jong ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. Nga ai sha me ka burom ko Pa. Naba nga duwai ïa ki baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.